Kani kadi kajing tu khanash phang usam bat karisha. Usam udi usam lau basmat basting bat utrei kum noi kai hajim. Bat udei ru usam lau bapej bat wat bar bor kajing bha haman lagi jing ek bawi kendo. Bat karisha pade katrei kum ka air hostess. Bat karisha kade ka samla ka bakham beach spa. Bat de kasin ka banding kong bakayo iyo usam ha flight. Baule stai bat riam bha. Kalamut bau dei ubriu bariu spa bha. Kumta kelas dang ban itenat yu bat mar sentip lei ka kerteng jong u mar kala persang ban wajing tip su sepang jong u lengba ka Facebook bat apa kayo ka profile bat ki dur jong u ka syam bau ya shandur bun bah bat ki beriu ki bahe ki bahan bat ki bariu spa kumta makaru kala nang mut bau deilang usam la u bariu spa henre maka pat kam tip ba ki tu ki beriu ki itu bat u de tang namar bau sa muju penikai le jem ki. Bat hakawai kesengi ke risha kala yo iru yo sam bau nyak dak kali BMW bat ulalet rung hakawai ke yeng ke bahe baha. Hang ta le kala nang yam mat susu yo u namar ka mut shisha bau sam ude samla u barius pa. Te u namar samla ka bakham beach spa. Tang ba kam tepat ba kata kali ke bau sam unya kam dei ke jong u henre ka dek jong utrai dukan jong u. Kumta kan benang mi kisngi ki benai kala nang sho jing i chu yo sam bat kala persang bon kilat kelenti ban yo yo bat kala duai ru bon sin bau sam de samla jokka belajar bah koi kisngi kat bagi dang yele jing seng usam ru la yo i karisha bakal le stai bat thaba bah bat uru las dang ban itenat yaka bat dei andala wajing seng bau sam yo i bakat bau dang pet yaka usyam bakal risha ru ka pet lang yo kum tau la persang banyak keren bat ka bat andau la ya keren bat ka usyam baka risha ru kadan jingmut bat ka itenat ya kum ta kle ya ai number iwe pat bat kles dang ban ya ju ya jan shushu kat barang mi sngi bat kata ka jinga dei jong kiru kala nang scam bat ka we ka sngi usam ru la propose ya ka bat ka risha ru kala padiang yu bon long usam la choka bat ka risha ru kala ij bahayo usam hadu baka kwa sendan ban long no ka kurim jong bat kalamut ban resign no runa kata ka kam air hostess jongka namar kamut ba usam de brio barius pa bat kam don kam treshu andak leda betho hendrai ha kawai ka sngi ka risha kala yo puli ya kawai ka magazine ba usam muju penikai gym ru yakinong la kai sport hangta kala kendit thread banyu i ba usam udai tang ustaf u bai kai ha gym bat wood da ka jingdom kala phone yu ban ye kendo ya ka bat anda kala tip lei ka jing shisha ba udai shisha tang ustaf u bai kai ha gym kala bitar bat dom bahaya bat kala ong ru bau dei riu thok riu skor banang tang men pen bi jaka tak banyak ki kali ki barem bat saru haki yeng ki bahe henre usam ba plipat bana ai kita baru lo ong ba kita baro ki ba ule bat nya ki dei jong utrai malik jong suda henre kim dei ki jong habaka tip le kata ka risha kala nang dom bat isi sendon usam namar bau dei tang ustaf barit baria pat hangta kala iben yu bat kala ong ru banginya latno nado menta kesngi pat nang ni sakman ru dei shu ban call bat ban text ka habayo snoi kini baro usam la kandet thrat kumbayu tudong besai namar shim la khamelinti bakarisha kan long kumne bat kumjuru ba ka itenat bat ie yu de tang namar bakamut ba udei brio spa usam la sngosi bat kwa banyalat bat ka namar bau ie bhai karisha kum tau la persang men pensngo thu ya ka ba ula ong ru ba untrei shitam bat minat top ban yo ka kamai ka bakham he knang ba unla un penhun ya ka henry karisha kam kwa ban snap satya kita ki baro kita ki jingkran jong ba kala ong ru ya na ka banta jongate ka jing i di tangka spai ka ban ajing kemen kum ta khado usam la kerpat na ka bakan ipor ya utang sisngi ba un pinsisha ba i ya ka balada umla ukloi bat pediang ru ban yalat no bat ka risha ru kala menjor ya kata tukum ta hakat sengi ka babot kala phon yo sam ban net yalam sangka ya ka bat kala yalam knang yu syak dukan thi jan ke barem dor bha bat kala thiru bon ki jan ki barem dor bha hadu baka bil kala kot hadu laipo hajar tengka bat kala phasiu knang ha usam bat ong ru ban pensisha bau ie ya ka usam ba plipat tawan pensisha bau ie jaka umban se ban chu panram na ki parlok jung utang bo la ban siu ka takabel baraka por bamru karisha klaya lam knang i usha ki hotel ki barem bat kalau order knang ki jingbam ki barem knang bukan la pendap ram yu usam
Berhang taru ka bel kala poi deki hajar tengka baru sam bun hab yang bansiu. Berkum ta ka risha kanang phathie da usaki eke hadu ba usam la so bitar sisaya ka. Baru la kloi ru banya lain no bat ka. Bat ula kren khadu ru ka dak baong. Hadu ka ni phi ben yanga balle kai ke jing e jonga tang na ka daw bangam riu spa. Kemud phi e tang ya ka spa ndai ya ubriu phi mod ba tang ka pisai se ka bala nuan ra jing kiman ka jing e. Baru la ong ru to nang ni shikmat inomi kendo shu bat Kekramen ru ba pinyo ya usamla ubariu spa ubala ben pembet penbiang bat penhun bat nadu kata kapor gila ya no la ka jong kalenti wala da usang la pat do nut na po na ka ninga jingle jong ka paradien bon benai kim ji kendo shu nadu kata ka sngi bat ka risha ru la yo samla thma yo riki ubade usamla ubariu spa bha bat kala kamen shikat dai e ban yo u namar udi ubahe spa bat udon pisa bai ben pentit ya kat ki baka kwa Bat kilamut banya tho no ru haus number 1. Henry ka bakam phala ka long ba uriki pade ulong samla ba sarong ba ba lehe ba namar udi ba riuspa. Bat bun sien ru jumai jutim ya karisha. Ada ka kumle bakala ki ba so tana. Baru penya ba sinsyar hima uru ya ka jing im jo karisha ya ka ka bakade ban bam ya ka bakade ban pong. Namar sha ya ka bakan bam kat bakamon namar kwa bakan snga. Barakalit ka wan ru sin salut mau syade bakade ban lej bat katnu baji bakade ban rung yeng bat bun sien ru ju khampalat po na benta jong ka bat lada ka pang ru su ai tang na ka pisa bakan lej doktor bat kal banang ya ki sngi ki benai suki ka risha kam sngo komen shu wal da ka yo pisa kat bakadon kamru namar ka sngo kumbak la do no pa de jinglong laj luit namar pakabam bar ka penan kam ya ka spa jong riki takadaw ka haban shko ngu ba ya kat ki ba uong mau wala da kam kwa ru Bat kelas dang ban kenja bat sngo temang ni usam bat ka kan mau ru hakapor baka don bat usam kanu ka komen bat laj luit haka jing im jong ka namar buram bat sngo thu bahaya ka wala da dei baru sparu bat kala kan mau ru itu ki kintin ki baka ong yo usam baka jing i nya ka benta jong ka te de tang ka spa hi ban a jing kemen benta kala sngo thu bala da don tang ka spa klem ka jing i klem ka jing sngo thu bat klem ka jing buram kamlong ru em ka jing i Bat kelas dang ban ngosi bat diau bat kuslai ya jing nyo ben bat jing i ben jong ka ya jing i jong sam bat kala kwa ban lej phai biang sha u bat ka we ka step bat bau riki udang tim dang ma ya ka namar bakal kislam karu kam sngola sha shu ya ta jing le jong u bat ka jing bitar kala keren dom lang ya u bat kala ong labyang ka tu nadu mentangam dei shu ka samla jong phi bat ngam kwa ai ru ban ya tho bat phi men shwa ngamot baka spa kan ai jing kemen ya nga Henry mentang ngokum ka marau jong pi ka ban hab bin sko ngo bai kat ba ong ma pi ban nga ngo tho bala dang ngan ya tho bat pi ngan sa do noi jing la luin pat ngan sa do noi ka jing long jong aru ban nang ta hi ka risha kala phet no nang ta bat kala kan mau i yu sam bat kala persang ban lej wan bang yu shashnong bat anda kala kan nu yu sam kelas dang ban le ngo si bat kran i yu ka ba ong sam so bha se map yang ngale bakala ya pi kala kum i ben ya pi Henry mentang alas ngau tolot bat tangka spa sudaru kamla benuan rajing iet. Bat kalau ong ru nga iet bahaya pisam ber kwa banya tho tang bat pi wat la daja kumno ru. Ngam kwa la lot spa sudaru mentang maap yang asam. Bat kala keliru bidang iet am sam yang a. Henry usam la jubab iet ya pi kumno kan ngan la ban iet sa ya pi. Habang la yo asam la dei wei ba iet bat buram yang a. Henry kuma pi ba iye yang atang namar ba pimut banga ruspa Henry mar sentip ba nga dei ubam ruspa pi ben yang pi isi yang a ba dei tang kata ngala persyang ru bon kilat klenti ben pensung thu ya pi Henry wala kataru pidang ino yang a ban benta ba pi ong pi iye yang a ngamla ben pidang ya pi namar ngaru ngala mut pen ya tho no ba ini samla chama ba ba yo sngo ya kata garisha Pamla le isu Henry keladap setang nak jing ngosi bat ke jing babe sudah halade te paralok lingba kanika khana ngi snotho ba hoot ka spa ka phau ka long ka badan kam ka jing im jongi tang ba kam dai pat ke baro Henry ka dai ka men sim brio ka ba kham kordor ban ya ka pisa namar dai tang ka spa ka phau ko bala pen scam wan ra jing keman ka jing i Namala dapi perkat badai tangkat spa kaban wanra jingkemen tapi ban keli la de balai pat bon ki celebrities iba bit babiang bat paho ka spa wala ka taru kidang nyalaj bat paralok
la da dan iba ie chi sha ya phi bat buram ya phi na do ka men siam wat ju i ben ni le kai ka jing ie jong ki tang na ka daw jong ka spa ne ki ei ru ba yo phi ba be hadien